ki seng bhalang rengkat ki nongsong snong kamulai hi borok kawai ha kasur ki nongmulai ki larai ban penkre da ki lamayong pat ki jingtho persya sarkar ha kasantrik unailar arajar apuai ban penrem ya katrat pulit bat sarkar jelahi borok kawai halo ka jingja syasiat nong ilam berim ke channel si uba chiris te fil thank you ha ka step khalai terik unailar arajar apuai ha ying sa jongu ha mulai ketermsar kasur kinong mulai kala kenturu kinong senong kamulai ba kum kadak jing sokhia bat jing skolam na kabenta ka jing sya peniap dusmon teu nong yalam berim ka channel si ba kin pleblai kumba san minit ha ka por nyu ji jan minit ha ka sautrik no ajar apui kasur kinong mulai kala dawa ba ka dei bendon ka jing tok kit lai loi pan clear do muktia blasong thai na ka kam idan ka jing sokhia ni ba naduk ka tu ka bajian naduk men ka siteng senya ya ka jing sya set yap jang iba chiris the feel thank you ibade I ex GS jangka HLC but hagane ka por ka pemerintah kum kasur jang kinong mulai rangkat ka jing datang jang kini ki prakhon ki bolong kinong kit nong ba ya ka snong ka tha ba ya ka ri ba jai benriu ngidan hamnie ban ai ka jing pensai sepi ki pai ba nong song snong jang ka snong mulai kum ju ru sa ri ba jai benriu ba kum kasur kinong mulai ngi kerpat ya ka jing trelang ka jong pi ban ai lang ka jing trelang bat ngi habai dei ba kene kamat na ka benta kum ka protes ya kene ka jing sha set yap jong wei ki khot jong jai benriu bat ngim kwa shu ba kum kene ka jing jia kan wan jia ha kene ka snong ka jongi bat ha ka ri hi bu jai benriu ya ka ba ki khot ki badan ka jing kit kle ya ka ri ka jai benriu kin suja klub no na ka por sa ka por kum kini jing jang ngin namla bat pediang bat ha kene ka step ka benta na ka liang ka jongi ki pai ba nong song jong ka snong maulai ha ka sur jong kinong maulai ngilai rai lang hang ni ka por na do menir ngiladan ka cia kendo bat ka rai ka pemi kolong bang ide bangila sim yang gini kirai kolong ba lasai ka sngi ka badai ka sngi tep jang iba siris to feel thank you ngilai rai lang hang ni kata kolong ba kandan ka black flag dia bat kumjuru ka jingwa ya gini ki flags haki snong haki ni ki benta ba fer fer snong maulai kum ka dak ka protes ya ka government ya ka tu ka jing thombor ka jongki lembaga police department kitu ki bawan na thi na po East Jata Hill kumju ru kumbang layo jengtip bagi pulit jang East Kasir su kidan Bantalang ni protes ya kan dia bat ngilarai ya kan ka black flag dia bat kumju ru ya ka jing wa plakat lane ka jing wa ya ki flex kum kadak ka jing persya ya kan ka jing le thombor jong kini ki pulit ki bale ru klau ha ka jing ya lenti ka jongki bat kumju ru nakaliang ka jongi ka sur kinong mulai ngi kerpat ru ya kinong song snong jaka snong mulai sobha ai ka jing trelang ba sibet ke janmiet kata ha kapor nyu buji menta ka sngi ka khat sau tering ni kerpan ba phin en ailang ya ka jing trelang kata ka black out kata kalong ka jing pilip like ka basan minen as a mark of protest bat kam ka jing buram ya ka mensim ka baladu no jong iba cheres tarfil kani kalong ka jing kerpat ka jongi ya kinong mulai ba kandan ka jing pilip like san minen sobha ai ka jing trelang bat ngi habai dei ba kani ka benta khnang ba ka jing ya lenti kalong ka bayai bai ya renti ba ka jai berri kan yo mensim ka yeng ka sam ka jong iba cheres tarfil kan yo mensim lamba kani ka jing da rangkat lang jong ibat ki nasu bonong nalo ka jing penrem ya kinong shono ki belawan ban peniap ya ka mensim ba koridor jong ba Chesterfield ai ku blai kerpang ro ya kiju ki bapang uniform ki badan mereka mensim bani semua para bril leng baka jitu klar jongki ngilala ban wani lam no yiki khon klam genu kendon na ai ku blai ban nga semua ban ong ka kentin jing ti teli kalong gabuan asong kemen ba ha ka meeting ga memenden ban hadong tak setiap ngidon ko bah ndrel teli ki lama ki ba ki seng ba lama per kidot profesional mulai kata nalor ka SSMP HYC KSU FGP MIPF bat KAIM dengan semua kemen baku mangilawang bangin kendria syarut ya karong nani kilama kiba per jongi mentahang ni ngidon lang krui hapo kawai kasur kata kasur jong pai banong mulai nak benta ban demand justice late for the late cheers thank you nagleng juga ban bo ek appointment ban chief minister hagri appointment ka bang naleng jongi ngin se kendo no election tiyo ngi kwa ban pensungo
syaupai pak akari bakasur jong ginong mulai kadawa ya ka independent inquiry bad ya kini independent inquiry ngikwa ba enthong ya ka jing thoket lane enkli ya ka jing thoket lengba retired judges jangman high court habadan nong le kamsnil habadan nong subasnil nak liang jong katrat pulit ka kloy ban flash out ya ka kerteng ya ka dor gadar jong ton nong le kamsnil haki social media lande haki printing press tenang liang jong itu ka kenhon kombo pitip ka jing dono jong mensim bakordor ba cheres kamdai badan kata ka encounter lande ka jing siat ka mamar keliang lande ka jing khun mar keliang kadai hi ka jing penyap kamada jong kita kinong shono hak uniform dinang liang jongi ngikwa ba katnat polis lande ka sarkar kumba phila flash kumba phila that ya kadur jong ki bre ki badan kam ki badan betah kam siu pher la kalau hakiti babu ki bakeno ID blast tengirung yong basmu ba seilang ya kadur ka jong ki ki breu ki nong shono ki balai ban siat hakapor badan ken oi ba ka jingthia hayeng jing ma cheres sei kadur jong ki bat hakajo kapor ngikwa baya gitu kibreu kibala ben ya kini ki armut ki khon jong ba cheres seilang ya kador kadar joki namangi yo jingtip ba full mass dengan ko badong ba ka police dan ka sarkar kan wa lang ya kador kadar joki khnang bangi ngin deptep kum kasur upai ba malai banda kalian ki kum kisno malai ngenum la badang bad ngaso badong ba kani kemti ke pamta ikitu kan pam ya borok kino sesong mulai bat ka jad dri borok awai ben yasno tilang ha ba yendawa ba uni orang ba unyo ya ka hok ya jungsa to hok jung namare la sa pharap ba la sa sim ya jung jung ha ka por ka bom sim la poi perkhan ba nga soban ongru ba nakaliang jong police department ka sarkar nga kentu ba kamut ba ka jung sim jung pi yo ka mesin jung ne orang ba kan penkut lani kan penduk ka musim diri juk samla hak ni juk bangta kenal kan ka jengle ka juki kat penslam berkan mi penmi susu kirang samla ki ban yami ban mi ki ban yakhen ban yada ya ka jat benrio ba penini ya ka jengle jung ka sarkar asam ki ni tayo meladam sedang ban le thambor ka jat benrio ko jungi harai nakaliang jung sarkar jela ban nakaliang jung police department umdan uwei ru banut ban saham ban umnan uwei ru banut ban penthai tak syukuli harai yuba charas trafil ondai shu ba ngalawan kami nrai ladai bersuan siap baju nada kitang suloi jong kidan kuli tha langi ki pulet bekendat hang ti apa pada asam tumbang itep ba kamoto jong ki pulet kadai ban ai ka jingada bat ban ai ka jing sakri ya ki pat ba jong kadai jela nrai impoi perkhat pat ba ha ka siteng senya ba hot itep ba iba charas te fil lingba ki press statement jong ba nyang rai WIGP la keno ba idon keti ha ka jing penbetai i bom IED ha artili ki jaka ha kene ke jela nrai pat ngasoban penrem ya kini ki pulet ba ngasoban ongru ba ki pulet ha sorte kilas ngau kum ki hero nrai ha bordar pat kilong kum ki zero bat ngasoban ong ba katanat pulet lada nang ni sakmat kawan yu ban riet inu hopok snong mawai ngaso ba kadiban pentep ya ki ramba snong so bam petep ki darbar snong ya mulai tahun darbar ba khnang ba wei ki pat ki meksim breu kinom sha ban pen du ai no nakani slapar thai te ngaso ban kenturu ya ki pulet banani sakhmat ki dei ban pentep ya snong bat kani ka jingle ka jongki khlam da burong ya ka snong ka thau desi ka pen thai ka pen pejak no ya ki darbar senong ban ya trai ringkat ba ke police department ba ringkat bat ka sarkar jela apa ki don kam ngi lada ki don kam kenu ka sarkar jela hapo senong mulai ngi ki wan ban khro ki wan ban kejor ya ka darbar senong ya ka mulai tahun darbar ki rang ba senong jo ka senong mulai ba kumju ya ka seng samla jo ka senong mulai
Ti ngasoban perem sa isid ya kajingle riu klau kajingle riu baman hang ni ngi isha bat ngi kinong mulai ngi hang ni ba chest to feel thank you mdei riu klau ngi ba ki pulet ke jela ke jongi dei ki riu klau ti ngiwan ban perem ul hang ni ba lada kadon kuno kajingle be an ada kadon kuno kajingle kambaman jongi ba cheres ki bor sarkar dan kita ki bor pulet kiladi ban sim i ban sak jing tokit kamdei gelenti ban sim ya kejingem kata gelenti kaba kibor pelit ki dibanyan te hadin jong tu kejingja ni iru baklami statement nau jike yang rai ba la pen ba kidon kita ki associate member ki badan lama iba cheres te ni mentani pane ki pensai baure ban pensai baure ban pan mabru ke kita ki associate ki badan iba cheres kata kapor lada kimla man penpau dan man pensai kapan pau hi bakatrap kulit kedoko kom terkam khamtam nakatana sentiap ti ngi kentu nama kata ba nakaliang jung IGP mai ke pensai khnang ba kipai ba nang mulai berkoi kinyo ja ke jingsai khnang ba mensim ju kinang mulai sesien kan wan biang kan mensim banya trilang nam ta ka ba amyan te ke ai ka ba nakaliang jung i kum kinang maulai ngi penrem jor ya ka ba ngau syakmat ya ka ba nakaliang jung ka police department lingba ka executive administration kumong do lesi kumju na ka home ya ka bagi lapsim da ka bor ban penyang no sisndan yau tei brio ubalong shisha unong ke uba aimen sim yagi kun samla ki besong basa bo maulai berokoi na kata kadangan ha ban ong ba upaya ubas kem onomla ban kelal lendang lewat ban yeng tang ha pedeng ka debilat ba unar lemda om dei bang yo ya ka kendau ka baklai ngi ki pai ba ngi long ki kendau ngi kipat ba ngi long usiap ngi upat ba ngi long upaya bas kem ban utei di upaya ubayeng na ka benta ban senran lam ban aibor ban aimsim ban IT yang keti ka ban keti yang ku ban ra na ka benta ban yakun ya ka hop ka jing sisa na ka ta ka dau kom wei na pedeng kinong song song jong molai ngau wer ya baro ki para nong song song kipai ba kipai lang om tang na po maulai om tang na po kathai maulai andrei kat ki bran kata ka bengsim ka bas ngaulam ya ka ei ka bangilai i ya kinim ka ni jingja tongin mi pai ba ha ka lasai ka sngi khaddo ya ka ba on yo ban pendep dan buram ya ka met jong iba chi thank you ngi wer lang ro kumju om tang i kipai ba pan ni kentulam mi girang ba snong batong ini simbenta lang ka taksi ban syagrilam ban senralam na ka jongi kum kinong song song banginom dai ban do namarang iyo snow bagan ikadi sin ke bedingkong hapeng jongi bejai benriu bakan wan ke jingja anda nginom kwa daliliru em bangi trang bangi angnur bato ai bangin em hapeng ke jing lai loi ngin em hapeng kata ka hot bakan nong kenti bakan jing sisa ya ka bangi wan balong beriu ke slapar thei om bangi wan balong beriu ke kimarat ya ka ei ke bau blai ula ai ngi ke nong kenti bangin em ula ai ngi ka bor bangin pendan kam hi daladi om bangin cha yon om bangin cha thombor om bangin cha penbor lo ke ei ke barokoi hum ki para benriu hang slapar thei ki bedai na po ka jak benriu pun kasih kara angin em hakata ka nong kenti ban katu inga ong bangan wer ya ki pai ba barokoi batong ini sim mentalem ka si ka balong ka sngi jong ka jingjau umat ka sngi ka bakhaddu ya ka ba ka yin ka sem hi bor ko wei jong iba cheri star fil thank you nadu ki kun ki ti hadu ilok jong ibaro kinyo lem ya ka jing senran lem hapren para mengi da ka bangin ai ya ka jing syakri ba ka mensim ban senran lem na ka betang jingjau bukhra Ismo ban bu jing keli ka sarkar ba hakapor badon ka di ka pandemic ka sarkar ka ong yingi ban itrelang idor wasnong ki itrelang ka sarkar Nrai hakapor ban wan ban rumpat haki jing beriu ban le akum ki mensyaallah ban le akum kinong luti ban long kita kinong paniak beriu ka sarkar kita nak kulit ka home department ka layat lat ni kidar waslong ngasoban ong hakani kapor ka pemerintah bangiru kum kidar waslong ni sekhmat nyim trek su ban ni trai ba ka sarkar ni sekhmat kamar gini ki kam arsam jong ka sarkar kala penbitar ya kinong song kejungi ya kidar wasnong di paper hapo ka maulai konsumsi hi berkawai bang basno somot ongru kai ka bakham susi kalong ba balete ki hapan leit akapor steng senya balekim syukem balekim syura kin syun tergiat wan kapor men step wan kapor men sengi balete akapor steng senya ban su atak
ban wan ban su siat ban peniap pet hakmat ki khun hakmat balok ke jongi ki pulit ke jela ke jongi sobat ong baginang tang ban siat kuli tang hapo snong po thau ndrai syaki bordar pat kinang tang ban sat kiti halor kini ki borok ni soba kum kinong snong kum kinong maulai kum kidar basnong hibrok kawai kum ka maulai tan darbar kadai ban mi syakmat ban yakran halor kini kijing ya kaba kum kinong snong kam tam kinong maulai ki jongi ki bodon sisa ya kataka snam idri ki bodon sisa ya kataka mensiam idri ka mensiam ban yale ban yada dalam ta kari bakajat berliu kumlong kinong kran syakmat ngim kwa su ba kinong elam jong kari bakajat berliu jongi kumba ki pulit kilale yung klawat kari jungi ban pediak klep iba series ngirungin kuasu ba ka sarkar lingba ka tanat pulit lingba ka home department bahkan penjak klep yang sasisian nang ni sekhmat ya ki nongelam ki paper jong kajat bari jungi le singim tip mo menda kala ban ngat ngi ba sie la sa ki ngat ya ki nongelam sang balang ki jongi la sang ini ki ya kajat berniu mlom ya ki su kesorkar kan supha bet ya gini ki pulit mender kibanwan bansu kanra sitang senya kibanwan bansu atak pet bet bansu siap bansu kinam kanihi kan bu jingma nang ni sakmat ladangim kendit benriu kan bu jingma ya ka jelah iborokawai